Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ka Sarkar Assam menin kasni kala khang sundon ya ka jingbam do masi ha kate ka jilla. Ya kate ka jing menjur la menjur da ka kinhun menteri ka jilla ha ka jingyalang kabla long ha New Delhi ha kasni balang. Ya ka jingpen kala la khang ban bam do masi ha ki hotel ki jaka bam ki jingyalang pat ba bat kita masa pat ba. Kijing khawai jung ki riu shimen kila bandang ai do masi Henry Lakshmi lenti ya kijing batha ki ba khambnya ha ka dorbar thau an banwan u menteri rangba ka jilla u Himanta Biswa Sarma ula penpau ba kate ka rai ka dei ka bla penki da ki jing terwa jong u Bhupen Kumar Bora u he ka Congress jong ka Assam Bat u MP u Rakibul Hussain ha kaba ula benrap ya kate ka senjam da kaba pendep ya kate ka rai ka an ka lalong kaba perkhing lupa ndai ka jingbam pat ba ha kita masa bat ki hotel kadang sa khlem an kani ka jingpen kala ka khang ya kata ka jingkhang ka Assam Cattle Preservation Act 2021 ka khang persha ban penyap masi bat pen bedrenti ya ki wei ki jat masi ka khangru ya ka jingdi ya ka do masi ha ki jaka ki bachangai om duna ya ka san kilometer na ki jaka mani blai jong ki hindu Shushu Himanta Biswa ulakdo baka anjok usnem arhajar arpwe kala long ka ba perkhing lupa ndrei kala duna ya ki kendon ki bakhang ban bam pat ba ya ka do masi ha kita masa bat ki hotel ka ba kani ka kendon thamai ka penbe